Blaya phi bago ki parlok ki baju kesha ni kini ke channel hakani ka por ngona asha phi shapang ka jingma ma kalong ka kentin bas ngutamnat banyo sngo bat kumchu kalong ka kentin bajinja banyo sngo ma kalong ka kentin bakloi ban pediang bat kumchu kalong ka kentin bas lem ban pediang ma kalong ka kentin basuk ban ong bat kumchu kalong ka kentin ba e ban ong Mahap kalong ka kentin basuk ban rai bat kumchu kalong ka kentin ba e ban rai Mahap kalong ka kentin basuk ban pusan bat kumchu kalong ka kentin ba e ban pusan nya ki priu ban kloi ban pan map bat kumchu ki ba kloi ban pediang hendai tu ai ba pinlong ki ba kloi ban pan map bat kumchu ki ba kloi ban tiang ya ka jingma publish bun